Paralog bat ki para bangait sajisin biang hagani gamit nga kwa ban priang singau bhai ki syagani ga jing seng ka ba sao kwa ban priang singau bhai biang phi syagani gamit ka ba sao jong ka jing seng elap ku jong hi to ai ublen kur khu ya phi ba yang nga kat ba ni ngap ba jo singau khubor ku jong u hagani gamit ban pulis dang hagani gamit ngin ya phai shi ka bible ku jong hi ka kitab jing pen pau ka kitab jing pen pau kal nong ka ba nyau ka khat ka ba nangkong te hadin ka ne ngal yo iya ki saw ki angel ki ba yeng halor ki saw dong ka khandeu bagia bat ya ki saw er ka khandeu khnang bagal er ka nam yo be ya ka khandeu lamne ha ka duryo lamne ha ka no ka ding Prolog ngin siyo ga jing bin shai na unong kren hakani gamit shapang gani gat khot barangay scam bahagani gamit ublen kut khu yapi bad yanga sajisin biang hashwa bingin sedang tongin ni pandemic le i jongi ha ga jing duai kumne auble kupa jing bab neng kuble sibon atsai na benta gani kapor kubamela ai hangi Hag bangila ban yos ngau biang khubor ge jong me hag ne ga mit ke basau jong ge ne ga jinge seng yalap lengba ga zoom bat ka youtube to pendon kam yang i kum gi sakri gi jong me khnang mila ban long ga sakhi sak par thei hag ban pen bana khubor ge jong me hag ne gi sngi ke ba Khatduh atra nga duai nak benta kinong yasim benta baro hag ne ga mit Nadu kinong elam jing ruai, kinong duai, kinong ruai kerpang, bat khamtam nga kerpat musim jong mi, bundan kat lem bat usakri jong mi, Pastor S nyauta, katba uplai khubor ke jong mi, lengba ke keten bakhoi ke jong mi, don kat bat utu ai keten bun kren, kinlong na khat ke jing isnei ke jong mi, to pen sle yeu atra ke ni kamit. Saji sen biang pendon kam yang i wei pi wei kenang bingin long sakri am tang hagani gemit handai na ko be ko por sakoi pat bat kumjur ngadwai gerpang na benta kiman yo sngau gini khubor kenang bagila ban yo ya gajing sisa jong ko gospel ko jong me to ma bi pop gan kang jongi nama gini ki pan kerteng batyang tam Jisu Kris menta bat hala karta amen Paralog bat ki pra bangait hagani gamit ngin yo ya ginong ilam jirwai bat ki ban ruai gerpang na ki samla jong ka balang 7-day Adventist thang salai to ngin yo sngeu ya ki hagani ka por ipnya subhai pi sakaching ro yo blai tungin ya pai sakaching ruai ka balai spa andrip sao like Parajin.
Tungin ya pai pasakan number ke jingruai ke ba lais pa arpau. Don karibas kau cenat Imange kiyo ina syachan Upamen tahu aparudu Ula tau ya kaying jing sukjan Akajing men baskem Hanta harut gawa yin yashem Akajing men baskem Hanta harut gawa yin yashem Kijingen yut balam wiriwen Yin sayar waya kata kari Sing kanong tus lai Ula ai ka jing shong tang hangi Akajing men baskem Hang taharut kawa yin yashem Akajing men baskem Gawain yashem Gunung penemu baik bakal Kajing ngunyin ya ayin ya roh Basya lendet kajing yap latau Ya uben riu kajing stok banyo Akajing baskem Hang taharut kawan yin yashem Akajing men baskem Hang taharut kawan yin yashem Bila sibun ya kaji sin talang jong pi. Yang sengaja ya kacing ruai sedang dan nombor jengwai ke aras pak sabusan. Bahadian ketang yo kacing ruai sedang na church pastor si Tangliang. Yo sengaja ya surbang man, Jisu open end, akalang ben branching man. Jisu open end, kalang kiri Khubor, halon dom di lurama, tayo hukum terbersya. Jisu open end, topen ki halor kidel. Jisu open end. Jisu open end, right fidel among the realm. Sawa jam na grand imam, hapertay kajing chap tiang. Jisu open end, by hajing ya lekat ma. Jisu open end, dajing ya. Jisu open end, waling bajing dembaka, dolo jing isnay kakwa, jing tapan coba ulang. Jisu open end, ay bakil erken risau. Jisu open end, judgment real to pen and tell. Jisu
tôi nghe phần đam mình khế cái chừng tuổi cô pa chừng bà bên anh nhà ngô em nhà trai nè cái bàn ta cái này cái por cái bàn mình là ai hả ní cái plei sibuan ya cái này cái lát cái bàn nghi đang yo ya cái bàn ya ruai bàn ya ro bàn bên buram ya cái cơ tranh cái bàn khui bàn cái bàn crowd bor cái chong mi hai cái này cái por i duai bà men cơ khu yang i baro lang cái bàn nghi ngap cái bàn nghi sha skor ya cái Khubor cái bawan leng bagai ketien cái chong mi bat kom juro ni duai na cái tau shakri chong mi ban sam ya cái Khubor to pen sle ya u try bat kom juro ni duai na cái bata ki tu ki bat ngap bat ba sha skor to men kren shaki men kta ya ki try tau men siam ba khoi bagen la ya cái ban Pediang bat ban kok ngu ya ke ai ba ka ktien ka jong mi ka kran ha ka ni ka por sngo ya ke ni ka jing khot ka pat ka jong ni ma ki pop ki bangi pan song si ame na bai ke ni baro ngi dwa ngi ka pat ha ka ka tang ka jong Jisu amen Ngayeng lengo hak majongu Jisu na Nazarin kumno ba ula bani kum yanga nong pop na chot ba chak nya lambat kiblasil spahaburam yak machong ungan yoi jiu nam kan yai long ching men chong ya ching i chong ungan yai rwa
Bat kene gede kamit ke basau haga bang niot sngau khubor ke jong u. Balda don na pedang jong pi ki bedang join thamai. Haga ne ke sngi haga ne ke mit. Bat pinang kwa ban sngap i khubor ki ba nadu ke sngi nangkong baar bat balai pila ban syam yaki hagi YouTube haga ju ke channel. Toy ublen kur khu ingi haga ne ga mit kat bang niot sngau khubor ke jong u. Bat haga ne ke por ko ban priang sngau bha. Bat ko sngau bha biang yai pastor S nyota ban sam khubor ke jong blei nak benta jongi i wei pi wei. Kublai pi barok. Kejengu kalong yu blai bu krau. Blai bu penim ai. Padu blai ubada kajengai jong ungi im kerhai. Aku akan priang so bhai pi sachisian pat chakani kamit kapasau jong kejeng singelap. Kebala penbait de khasi jentia conference of 7-day Adventist. Kebala sedang kumbala saumit menshua. Pat kan kut hadin kat sau met kat sau li ki series ki dan tu blai un ker khu ye pi baro bat undar kalem bat ngi kat bangin sam yak tin ka jong blai ha kani kamet sa sisen pat ka subject ka bangan kren ha kani kamet kadai da ka bapet sha kalawai khmi sha kalawai pet sha kalawai cái banjia bat cái ban pen kre ru yangi tong ini duai shwa bang ni ya shakmat try blay jongi bhabneng akwa ban IT la de shame ko try kini ka clip mat bangam long ai rei tang u khiu bathli bat pandap ame ko Jisu ba e da u mense ma khoi ba ke ten bat ka khubor ka banwan kan long ka khubor na mehi bat tang yami on pen krau batang yami on kan tiunam kerkhuyangi try bagani ka khubor kan long ka bakta e iwe pi we bangin pen kre eladi shua bami menwan haka kateng jong Jisu ngaduai amen pet shakalaway balai bangidon kaman pet shakalaway hoi ki babun ki brew kimju prakhat e kata ka laway ki prakhat tang ka ai ka bakikin le khna bakin nang job haka jingim henry haka ni ka clip mat ke jingi kren jongi menda kamet kalong hatu pilaju berkat kumno bahkan long ladang ye pet sakmat sakabakut jong ani ke pertai pilaju berkat ikata kan jia ayu kabakut jong ke pertai barki ai ki jing jia kim bandon hangta hatu kin shulong tangkum ke TV ke bangi pet kai ke movie lane ye ke film hatungin syepet kai ya ka jingle kai kum ha ka madan ye le kai sport kita bro ki jingkeli gila ban long henry m kanom long kum ta kan long bam mangiru ngia don bentalang ha kata ka jingkut laga long sha ka jing em ni sha ka jing yap laga long sha ka jing sha pelaj em ni sha ka jing sha penrem menta ki sngi dang ye le kai hakit temir jong ki por ki Khatduh bat bangin syam penban yala de hadian kendit baka por kala dir bangim don por sho henry kanongot na preng jangi ngis ngoto bangim don por sho hakine kisngi ki Khatduh kanongot ngis ngoto hoit don ki ban ngoto tamale se ke jing tip jangi kan long ka bakhamdum banginom tip kai la ngai kumakan kut no onrai kai ke ban kut kai ke ban jia bat kai ke ban sawan hadien nangta kawai kaling sun kala hap hadu lais ngilenter nak daw jong kawai ke actress ke pen ap iki pat ba hapo jong kata ka plane ki ba dai ban hair ba kata ka plane hadu lais ngilenter nyaw fuar kanta bat hakani ka jing punap kalong tang nakadaw jong kani ka brew bakadon ka jing lakan mi ni em nakari lada don ni em ba penbor ya ka bakan mi no nakani kari namar ba ulok jong ka udon kata ka jing ya pen bat kari henry
ya ki briu la sipen up tang nakadao jong ka wei ka actress baka kade ban mi da ka jing tip lang hadin kata kita ki officer bat kita ki riu he ruhan onda kelea keli bhaya gani ka briu ka saong ka sapan pa bangan lek da ka mon so bhala jong ka ong ye gini gikten nga e yu lok ularai ma uban song hang ne rai ngapat ngarai ban lek kata kadai ke rai ke jong kani ke breu tingim tip thik la ka lal kani ke breu ka rai na ka dau jong ka rai la jong shimet ni bela syak pen bor ya ka dano ni ba ka don ka jing thmu da kumwei pat rai ke jing kali ka long lada dei kata ka actress ne dei ka aktor la ne dei ki breu ki ba kampau nam ne ki riu krau jong kari hato ki wei pat kin jenjar tang nak banta jong ki hato kin apsa nak banta jong kini ki breu kin penbiang shwaya la de kin sawan lang hato ki jing jenjar kan don rekat iki wei ba ka jing kli ba kam krau ka long hato kata ka ling sun ne kata ka aeroplane jong ka por ngila ban pasange ya ka ngila ban pasange ne em ya ka ling sun jong ka por ke jubab ka balong katikna kalong em pimla hato ya ka ling sun jong ka por la ban pasange ada ka haka kat ling la ne haka airport ha ban up ya nong lek ne ka nong lek bakin long ready bakin yawan kata kam long namar kapor kam ju up yano wat laki breu ke sedang banyele style ban pen rewind biang ke kapor henry kapor kayat ke jing temen jong ki kanang keu syakmat om don weru ubala ban bat ya kapor ngenya pet khendiat menta bakai por ki ba khatduh kinlong ki por ki ba onom don jing up yano kampe na ka benta jongno kampe lagi crown ni kirit kampe lagi long ki president ni kinu ki riu mi khmat jong ka parthai ki ba crown kampe ne ka por ka ya chakmat bat ni don kam ban pen khre elade rai menta ka kenti ni ya chakmat da ka bangin ya pet ya ka jing tho na ka bible ya ka e ka ba ka bible ka kren ba ka subject pedeng ka bangin ya kren ha ka ni ka met na ki jing pen pau nyau ka lanong ka de khot ka baning kong ka ong te hadin kani ngalayo i ya kisau angel bak yang halor kisau dong jong ka khandeu don sau ki angel ki yang halor ka sau dong jong ka khandeu ku mangi ngetep ya ka satay sathe ka mi ngi ka sap ngi bakia bat ya kisau air jong ka khandeu khnang bai kal air kan ombe ha ka khandeu lemne ha ka duriau lemne ha ka no ka ding kamot bakidon ki angel ki badang bat ya kini ki saul air ya ki saul air bakim patsha ya kal air bakan be bakan penjot ya ka khandau lane ya duriau lane ki de kabamut baka jing bat chongki kanam slam show namar kiladon hakak ti sabakin shute no bok kapor kabakut kala jan kapor kabakut kala hatmir Hendrai hatongi kendit ben reu ngi snyo tho ne em bangidon hakabakut kapor berhatongi lapan kre ne em yakil air la pelai ki angel ki la bat yakil air jong ke jingyale bat jong ki thama bat jong ki jing penjat ki kramsha banwan ra kita ki jing penjat yang mentahi namaru blai udang don ke jing thmu na ka benta ki breu jong ki bat ya ke jing ya jong kapor kidang bat ya ke jing penjat daga mariang ki bat ya ke jing be jong ki erlang thari bat ki jing slay kidang bat ya ke jing ele markenti bat ru ya ki jing syapting ya ki jing pen syapting barok dang bat kini ki angel na kata kadau hadu menta ni dang ya don ha ka jing sup wat la ka don kani ka jing pang ka badon namar ka long tang ka wei na ki dak ba u Jisu la kran ba on sa mi ki jing yap them ki jing pang nang ta kin mi ru ki jing kerdo
Kibala ketalut dia percaya. Henry omu Jisu bakai ne ki long tang kita ki jing sedang jong ki jing jenjar. Kampat day kabakut. Berkini ki angel kidang bat. Bat kidang tek lakam yang mentah namar ublay umpat kuak ban penkut haduk ya barok ki kila penlong ya ka jing shim rai ya ka ka bakin le nak ka benta ka lawai jong ki ubat ya ki ne ki jing penjot nak ka benta ki bre jong oblay bakin shim ya ka rai bakin perkhat nok mentah sepang kata ka lawai ke jongki. Lakin yo kin priang ya ke jing pendem, nekin priang ya ke jing pendem. Kin priang ya o Jesus Christ, nekin om priang ya o. La nekin ko ngone am ya ke Bible, bada ke jing hikai jong kawaro. La nekin ko ngone kin ko ngo ya ubriu, ubala hikai ya ki kumno ban syakri blai. Ngidang ap ya ke jing jia ke bakam kraw. Wat ya kata ke sengi jong ke jing penjot. Henry kumnur kata ke sengi jong ke jing penjot kam 4 poi. Dara ke sengi jong ke jing penjot kam 4 poi. Kabamut ngidang don ya kalat. Bangin syakri ya ublay. Ublay udang sensyar. Namar dang don shibun ki briu jong u ki balui bat ki bangikran menen met. Ya kata kedok nut mau. Ki briu ki bala ki badon ya kedok nut ke babha. Kedok nut ke bakloi ban pendamret hakamon jong ublay. Kidang bun ki briu ki bakum kita. Na kata kedau ublay udang sensyar bad udang te lakam. Ya ke percay bakanom jot hiau no mentang klem da ublay ula shanshap no ya ki briu ki jong u ki briu kiriu jong u ki badon hagani ka kendau ki ba ka jingmut ka donut jong ki ka ya dei ber ka mon ka jong ublay. Job lai bu pra ka dekat ka khatduh. Bat ngala ong hadu hangni pan yo poi keren syapang ka duriau. Palat ruem bat hangni on pensange ya ki jingat pelong basarong jong pa. Ka pamut bu ublay ute lakam. Telakam ya keduriau. Bahkan wan tangkat ne. Bapanam tur palat syane. Hoy kidan kijing slayum. Kidai kiba ublay. Ulayoi. Ya keba maryang. Dalade kala penjat. Keba ublay usya ya kijing yap. Handai kampat long. Kata kijing penyap keba global. Keba ka pertai. Barok kawe. Ngi hang ne hang tai kijia. Hang ni ublay uong ba udang te lakam te ru ya ki duriau bakin nom pengam jelop ya ka pertai da ki jing sarong jong ka jingat pelong jong ka henry ba ka wei ka sngi ha ka wei ka sngi ya ki er on sa pelat no ublay nom batsa ki angel ru ki nom batsa on pelat no ya ki ni ki er jong ka jing ele ki er jong ka jing jenjar bakin sawan ha ka pertai kin sa berengkat kin syirkai ke palat ya ki bangim la ban mudur bat ya ka pertai ladon kam ban pentelino on le ai no ha ka pertai lada pelat ya ki ler kan don ka jing pen khoi bat kan don ka jing eru ya ki briu ki bom ya ublay jing penpau kalau nong banyau kerkot ke baar bat balai ke ong bat ngali iyo wei pat u angel ubawan keunak syabami kasngi udah bat ya ka syab ublay uba embat ula perta de ka tin ka bajam wong kumno to wat pen sneu ya ka kendau lemne ya ka duriau lemne ki deng haban ngindayo ban shan ya ki syakri ublay jongi halor ki selang mat jongki aku ai pej bhai kini khat ka ong ngayu iyo wi par wangel wan keu na saba mi kasngi baruang ap shua bat shua ya giler wat pen ki yaki wat pen jot namar bangin da shan shap shua yaki brew jong oblay
ta da ka sur ka bajam ap ngin da son shap shua ngin da son shap shua ki breu ki jong oblai ya ki sakri jong u on son shap hang no ha ka selang mat na kwa ya pi ba pen tep ru ya ka wei ka jing sha ba ya ka dur jong umrat klau ka ba khot ya ka dak umrat klau on son ha ka wei ka jaka tang ha ka wei ka jaka kalau melong selang mat lani ka tiga mon hendrai ngam kren sapang ka ne ka dak umrat klau ngaku aban kren sapang ka ne ka dak jong oblay kabangi ong ka sharp jong oblay apa pin pai bhana ki hebrew kalanong pra khat besipo pin sham ba kani ka khat ka ong bo oblay ong ngalabu ya ka jutang ka ba thamai hepreng jonga bat ki breu jonga ba ya ki hukum jonga ong oblay ngan bu haki jingmut ki berkat jongki ngan buru haki do'nut jongki kabamut ka sap jong oblay on shon haki ar ligi jaka jingmut ki berkat bat do'nut ngakwa ipi bapin sngaw tho ba jingmut jing berkat jingmut kamut selang mat abangi kren nama ka jabing ka don hang ni pide men sngaw tho ngi baro ki breu ngi de ban tip ya kata selang mat mut jabing haka juk kapor selang mat mut jingget nama da ka jabing ngi nget bada kata ka jingget jong ngi pediang ya ka ai ka ba ka pai ba ka kran na kata ka dau ka bor ban control ya ki ai ki baro haka jing em jong breu ka dai ka jabing ka baneng kong namar ngi yo sngew ngi tip bat ngi puson ngi sedang ban nia bat ban tip ya ka jing shisha na kata ka dau ya ka sharp jong oblay ngin priang da ka jinget bat da kata ka jinget ngin sanang ban e namar ka donut ong oblay on bu haka jingmut bat on buru haka donut ka tel parsi bat ka tel hi ya ka jing e habangi pasho Jisu ka ekabo kren ung ladapi e janga to le yakamon janga ya nis kasasan sumari ki hukum janga ang Jesus Christ kabamot habangi pet ya gani kibreu menta filas ngoto hi ba kren spang jing e ni pen paru tu udak besau filas ngoto gamut hard kabamot jing e hakabakan ya kaneka ya uneu do nut la tel persi ya jing e bat kom taru ublay ong kumne bayaga sap jong ublay on bu ha kata nut jong ubreo kabamut bo ubreo om tang bo un ngai om tang bo un pediang hang ne om tang bo un sneu thu ba kala long ka badai henry ki jingmut hang ne ka long ban e dru nado do nut baro batakata ka jing e kanon ra ya ka jing mi jong ka jing ko ngu ngay ban biang ya gani ublay wong kumne on sa shon shap no ya ki breu ki jong u ya ki shakri ki jong ublay halor ki selang mat jong ki on sa shon shap no ru ya ki breu ki jong ublay hakadonut ka jong ki baka jing e jong ki kanam klat no try baka jing nget jong ki kanam klat no try hendak baka jingek baka jing e jong ki kan snorden how try ubala pen em yaki baru bala seus pa yaki halor kadeng pna hakal bari ublay dang control baru dang bat yaki ler nama dang don kiri khu jong ublay saudong jong kani ka perthai ka kantop ru ya ka kasi jantia bat kito ki bala ban yo sngew ya kani ka khubor to puson bha ya kani namar ka dei ka khubor jong ki sngi ki bakut ha ka ba ya phi on pen khre no om dei ki we ki ban pen khre ngin shia rap ya phi ba pen tep ndai ki jing pen khre ka long ka jong phi shimet ba pen priang ya u Jesus Christ ki angel ki bat ikil er hadu bo blay una dap ban chan sharp no yala ki jong ki breu henry ki we pat ki hajar kiba kambon da ka jing sngosi kin ong hala ka dono jongki em kublay atrai ngatib ba melayap nam ta jonga rei ngan le ela ka jong ka kam ka bamot ka jing kantat ka jong ki breu da ka mon snobha ya ka jing khot e ba da ka jing pen em ka jong uji su Christ kiba bon kin long kum ta wat la da kim kren e ka ni ka ketian kabay kan top ru wat ya ki Kristan
haka perthai ke ba menta ki Kristan ki bom pensyong nong rem ya ka jingai jong ki haka tien ka jong oblei kan don ka jing ka ba krau namar kinom seo tho ya ka khubor jong ki sngi ki bakot ka ba ar kinom seo tho ru ya ka kitab udenial ba ya ka kitab jing pen pau ya ka ba oblei ula da pen syai kedar hangi baru da ong yangi shua maka pertekan kut ki beri barok ki de ben seo tho shua ya ki kitab udenial ba ya ka kitab jing pen pau dai hang ta on session shop no yaki namar bakin sa seo tho bakin pediang ru ya utrai da ka donut da ka jing motor khat ba da ka men sim jongki baro ar petros kelnong balai khot khandai utrai le tut shapang la ka jingkular kumbadon ki bala nyeu ka jing le tut henry uyai sha slam bat ngi ubom da mon yano ru ban jot no henry babaro kin poisha ka jingkla ka bamut amen bangina perkhat bhai ya ka jing i bet ya ka jing ai ka jong utrai jong i ka long ka bakraw e bo utrai le tut chapang ki jingkular bo ongan wan kloi henry don pat ki bala nyeu ba ula le tut henry ka jing le tut ka jong utrai ka long ba udang yai sha slam bat ngi bat mon ba ka weiru ka men sim kan jot no ladau Jisu un dalawan hake kumalai pausnam mensua ka jingkali kan long shano ngadan ladau Jisu lawan kumalai snam mensua ka jingkali jong ki pun ba ki briu jong oblai kin kali shano ngadan namar ngampat itu ya utrai ban ngampat tip ya ke lenti jong u henrai ka bible ka ong bu utrai le tut uya sha slam bat ngi badu da mon yang ngi bangin yo ya ka jing penem ya ka jing penjot bad bau try uda mon yang ngi ru bangin pai sha u da ka jingla ka bamot ko ki lok ki jar ngi dan kam ban kala ka bamot ban pai sha u try kat ba ka por kadang don henry shen way po way kan thai bat chen rang wat ki khanna kin jen la penlong ya ka rai jong ki sadan satang ar kan hun ki breu hakita ki sngi ki to ki ba pdiang ya ka jing knya jong Jesus Christ bat ki to ki ba kantai haki sngi ki ba Khatduh ka Bible ka kan shai ba ondan satang ar kiliang haka jing shana do menshuaru don ar kiliang namar ngide bas ngoto bahabneng dan tang ar kibor kibatrekam ublay usoitan kahok kapok kabneng kedujok kajing syai kajing dom kilangrok kiblang habak ngi kwa ban kran sisharu kata kabalang jong ublay bat kabalang kajong soitan dan ar teli dan palat kemo Jisu rulaong dan ar teli kelenti kawai kabakem kawai kabakeloy kabakem ke alam syakabanem kabakeloy ke alam syakabanjot ublay ula penpia bat ula tip ula ngila ngiru ngisngo tho ba badan tang ar kan hun hi haka perthai ban ngin ong no ba haka wei kaliang ba om don kan hun haka bangin ong ya ka neutral kan hun wanam perkhat badan neutral kuma ka kali don gear an neutral don tang hau blai berhau bomman larang ngidon hau blai ngidon hau bat ngim don hau bomman balada ngim don hau blai ka bamot kala long ka basisha bangidon hau bomman namar don da ka wei pat kalat ne da ka wei pat kalenti kito ki ban priang yo Jisu bar kito ki ban kentai ya u kito ki ban
I yo Chris bat kitu ki ban ya le persya ya u. Da ke jing mutlop bat da ke donut mau jongki. Bat kan sapoi kapor. Haka ba unong pen jongki un tip. Ba kitu ki balong ki jong u. Kinam le pop show. Bat ki wei pat kinam sange ban le pop. Ki wei kin sange ban le pop. Namar kilas nyoto ia kata ka bor ka jong utrai. Bat ban sange ia ka jing le pop jong ki kalong baki don kam hi ia ka bor jong ublay jong u Jisu Christ hi. Namar uong ngala ban le ia ki AK baro. Lambau Chris uba pensat bor yang a. Ka jing job jong ki ban long ki bahok. Ka dei tang da ka bor ba ka jing ai ka jong u Chris marwe. Bat kindon pasaki wei ki banom sange ban le pop ki ban yai peteng hagi pop jongki laki long ki bang langet hau Jisu niki bompat nget hau Jisu laki long ki Kristan ki balong genuine ki ba shisha niki bom shisha lada kim dei maknaru ki Kristan kadon kajing hang ni bangin ya keren badon tang arken hun ngamla ban ya keren palat. Ka Bible ka ong Jisu jing pat pau kalau nong ka ba at puar ka khat ka ba khat wei. Ka ong kum ni. Uta u bom hok to un nang le bom hok. Baru ta u bat ngit to un nang ngit. Ka jing kran ka jong oblay. Hakis ngi ki ba Khatduh jong ka jing ya le bakhra. Langan pediang, langan jet ban sa kriyo try. Ne bangan kentaj ya u. Baraka ne ka jing jet ka jongi. Onda ka por kan poi. Ka Bible kong uba hok unang le. Ubom hok unang le bom hok. Bahat uta uba tngit unang tngit. Kaong Jisu. Uta uba hok unang le hok. Baru ta ba khoi unang le khoi. Kabamut hang ne. Imat don ke bo try ula seal. Kabamut bala penkut ya ka jing ya ka lat jong ka jing is nei. Ba uta uba hok un ye trang ban le hok. Ba ban long ba khoi. Baru ba pop unang trang unang le ya ka pop jong u namar ba ka jing le persya jong uhi nadu ka basdang ka ya ka jing mutlop ba kan jabreu sha ka jing jot. Ar ki kenhun. Jing kali galong hakano ka kanhun pikwa ban don. Haki kanhun ki bahok bat ki bakhoi. Ki ban nang ye tray bat ban nang ye persang ban le hok bat ban le khoi. Lane hakaliang jong uboman ki bapop ki ban nang ye lepop bat ki ban nang ye tngek shushu. Kata karai kan penkut ya ka jing ailat na ka benta jong ubriu. Karai ka bangisim hak kani kapor. Kalong ka ba penkut no ya ka alat ka ba ublay ula ai ha ubreo. Kanam don syo ka jingla ban kelaliang. Don syo mentang ang hang ni ngan lai no sane nang ni sane onam don syo kata kalat na malakut. Kalat jong ka jing is nei. Hinom yo syo kata kalat. Om namar ba ublay ulong ba erang. Kamday ba ublay ulong ba sniw no ba erang. Om namar ba kwa ban odno ya una pedeng ki bre jong u. Henry ka day ka jing rai hi jong wei pa wei ubreu. Ka jing rai jong pi bat nga si met. Langin rai ya utrai ningin rai ya ka pretay ba yu bomman. Yano pin rai ha gani ka por. Namar day ka ta ka rai. Kaban penkut no sendon ya kata ka jing ya day jong nga baru try. Ka jing ya day jong pi baru Jisu Christ. Lane ba pindon ya ka connection. Ka jing ya day jong pi baru bomman. Lane jong nga baru bomman. Sim ya karai. Bat puson. Namaru Jisu Christ wong ba umon ba ka weiru ka do kan jot no. Ukwa yang ibangin yo ya ka jing pen Namar kata ula wan ban syayap hakal bari. Bada ka jingai jong ula pen yengi. Bula kloy ban ai shim ya kane ka jing map ngakwa ban ai yapi.
Henry kal song hanga bara pipat menta langin kner ne em ni ka kri nong try pen emei yang map yaki pop janga ngawan sya ka jingkel la ka pamot ladang ngim kner ki ti jong ki jing trang jong i ban pediang yaki jing kerku ba ka jing pen em jong try da lele rem yang i on pen em ka jing mut hang ni ba ka jing ai kam long ka ba siyo klem dang i sim ya ka kem dangi pediang ya kana utrai. Namar kam dege jongi ke dege jong utrai, ke dege jong ublay. Kai ke bau Daniel Ukraine hak bakum kani ke por. Aku ai pipin pa ngasu Daniel kal nong ke khadar ke dekat ke beningkong. Hakata ke por unyeng Michael. Uta orang ba bakrau. Ubayeng na kabanta ki brew ki kun jong me. On yeng Michael, kakten Michael kateo yau Jisu Christ. Bau Jisu unyeng na kabanta hakaliang jong ki brew jong u, bad hakaliang jong ki kun jong me. Kebamut na kabanta kita ki brew kiba terang banyai le ya ka hok ka jong utrai. Banyai bot ya ki jing hikai ke jong u. Kat ka ong show bat kan long ka por ka ba jinjar kat kata om syam la don nado bala long ka jat ben reu hadu kata ka por bo try o Michael unyeng hasnda akibreo bat kan long ka por ka ba jinjar ka ba om syam pat julamat ha ka pertai meno ukurona umpat long ban yan nujor baka ne ka jing janjar ka ba utrai un penhap haka pertai ngidang don jisuk sibun menta ba pidang la banya pek lang bagi to ki YouTube lang bagi ni ki channel namar ba utrai udang play galat bangi ngin pen kre na ka benta banya syam baru kalong ka por ka ba janjar yano on janjar kata ka jing kelipat ba amdan ki sngi jong jing jar meno henrai tam hakani ka por kalong ka jenjar ka khat ka ong sho bad hakata ka por on pen em ya ki brew jome ya kat ki ban syam bratho hakata ka kitab amen hang ne ka bible ka don ya ka jingkular bad ya kata ka jing ka bathiang kata ka jing pen sngan jong utrai baru ong kum ne hakata ka por on penem ya ki brew jong me balai namar ba Michael ubalong Jisu udon hasanda jong ki ba utrai jong i ulong utrai ubat ubalong uba control ki ke baro udon hasanda jong i udon hasanda jong ki brew ki jong oblay nang ta kadaw ka jing jenjar sat hang ni ka kran kam theo ya ki brew jong oblay namar bayaki ladak pensitom kat ban beang kin samat yaki jing nang ne syakhmat kin sawan ki jing yaki brew ki jong blai hang ne ga ong yaki brew ki jong me yakat ki ban syam balatho hakata ka kitab habangi kren sepang ka kitab ka ai ka kitab kidon art li kitab lightly kidon ka kitab jong ka jing ka kitab jong ka jing yam ke kitab jong ke jingken mau bu jingken mau te haka kitab jong ke jingim ya ki brew ki jong ki badan haka leng jong Jesus Christ on tho ya ki kerteng ki jong ki ter badda kita ki kerteng on khot da ki kerteng jong ki banginam dan kam menong present namaru try la de bito yangi kadang ka jing ruai ka ong la tho ni em yanga haka slaba pernai haka kitab ka jing la tho ni em yanga ki pop jonga ki bun trai karus yap ka duriao hen rela jing me ai jing ba me penpa melakular atrairu jing kular pakordor laki pop jonga kila sabtu kinsa li kat kayor amen
Kani kerekot. Kani kerekot kaba kajing ruai keren. Syapang jong kani kerekot. Balato ni yang ah. Lari ke keteng jong lato. Dehang takeng kajing yada kajong Michael. Kajing yada kajong Jisu Christ. Kan long rengkat lambatnya. Kan long rengkat lambat piki bala pedang yau Jisu. Kan long rengkat lambat kino ki ba mon ban bot ban syakri ban ij ban kongo yau. Badia barok kito ki ba mon ban pendam no ya lade ha ka jing hikai jong ka tin ka jong oblay ka balong ka Bible. Kapor kam slam show. Kin kin be badyangi on sayalam sya ki por ki ba janjar Kabaka perthei kampat jioi. Komta ya ki nyau ki jingyap tham. On sa the no. Hakita baro ki balong kinong shun jong oblay. Pilih ya tip ya ke kitab jing penpau baka keren sapang jong ki jingyap tham. Nganam keren hang ni sapang ki jingyap tham. Renga syukwa banya thu ya pi. Bakin don nyau teli ki jingyap tham ki ba krau tam. Ye ki ba oblay on the. Om bon the haki breu ki jong namar bayaki la yada da u bula long hasenda jong ki bakiru ki long hasenda jong utrai hana ki nyaut le ki jingap tham ya ke bo bleun the kan long haki breu jong ka perthei ki breu ki bala nyau ba ki long ki bomman bar ki breu ki bala yale persha ya ublai bar ki breu ki ba khamya ke kom ka Bible bar ki breu ki ba kiba mutlop kiba danut bat kiba yat kat kum ka jing perkhat jongki om dai kat kum ka jing perkhat jong ublai hang ni ong te ka jing yatolo pa jong ka Bible on sa pendap no te kum ta ki second kiba khaddo kin poi kin sa poi no ya ki breu jong ublai on sa pelaj im Yaki breu jong oblay an sa pelajim. Baru Jisu nuwan no. Hato pila kloy ni am. Baka negal kan be. U Jisu unwan pai no shen. Unsa wan no. Unam pan slam show hadin. Jong kita ki jing yap tem. Mentang empat mat ya ka jing yap tem. Gidang mat iki kelam. Gidang mat iki kelam. Empat mat iki jing yap tam. Henry hadin jong ki jing yap tam. U Jisu on sawan no. Klam pen slam show. Ki jing kali galong hato ngila kloy ni em. Baka ni gal kan be. Bau neu angelon pelait no ya kan ni gal Hakapan be no. Haki breu jong ka perthei baro kawe. Ngatrang bat ngasliang bat ngaduai babaro ubayos ngeu bat baro kibreu ban ngap ya gani ke channel YouTube. Bapin pai sha utrai bahaba gani gal jong ka jingyap tem kan be na ga ti jong ka jingot sla jong utrai kanom sho halor jong pi. Henry ba utrai on bat scam ya pi barun pelaj barun pen ya pi baro. Pediang ya Jisu. Pediang ya ka jingkot jong u. Manta kisngi kemala tho ya kini kiten ompat sya ya ki angel bakin pelai ya nama dang don kejing kermen bat kibreu ki jong oblai ya ki bansawan paino shen sya kasem ka jong utrai Henry la syai ki jing gerhu ken mi ladam menta kampat long ngem tip lano kan jia Henry habakan jia kijing kerhu kin mi na giler bat kin sapen gelok yang ida kijing bitar jongki kidan kibri usngo shlor bha ki ong nam ju shapting Henry ha kijing shapting ka ba pinyang hakmat jong utrai ti hang ta om don ubakrau om don batri om don bashlor om don uriu yele ubakat no pin jam hin lehin ngin hap da pelup hamadan haka buram ka jong utrai nama de utrai bakham don bor banyangi baro kapor kastet kaya mentang ngi ba kaya jai hato kan poi shangi hato kan yalong neem kumbangi nge prakhat
Nengi kam state no mangi ya kapor bat ya kita ki jing perkat bat ki jing ya tholo pa jong ka Bible. Ki jing ya tholo pa jong ka kitab Daniel bat ki jing pen pa. Kito ki jing ya tholo pa ki badang sa on sa pendap no. Kau ki prolog projor. Kito hi ki bampat yo ya ka jing ya pule Bible na ka kitab Daniel bat jing pen pau ka long ka Khubor ka bakrke ya phi hakine kisngi ba pidei ban shem ban pule ya ka ni ka kitab jing Daniel bat jing pen pau bat pidei ban yo ru ya ki jing batai ki badai biang tek ki banom ya persya bat ki jing hikai jang ka Bible. Ya kita ki jing tholo pa barok ki ba klam pendep on sa pendep no. Bat on pendap ru da ke jing stat ke basir kaya. Bat ya ke ban sa penher mensem yang i. Ngin sa her serngeu sernget ke maang kasi. Da ke jing syak ting ke bakrawe. Badai ke da ke por. Lada pinuat ya ki breu ke ban yalap ya ke ni ke gospel pinam syamsyo ya ki. Lapi wat ya ke ni ke YouTube channel ya ke ba on snap ya ke jing yalap pinam syamsyo ya ki. Lada pisam ru kan long ka ba namar ba ka jing kala ba mot kam don show ya galat. Namar ba ya galat jong ka jing isnai lapan kut no thiau. Ya breu. Kapor kalong ka history ka badang ya chaprang. Hato pila ju perkat kan long kumno ken kata ka ba kut bat kata ka ba Jisu un wan. Pila ju perkat hadu kraw kat no. Bat snyoting kat no. Bat snow kemen kat nu. Haya ki breu ki jong oblay ka jing wan jong o Jisu bar ka jing kut jong o perthai ka de ka Khubor ka babha. Henry ya ka perthai ka babman ka jing kut jong o perthai bar ka jing wan jong o Jisu ka de ka Khubor ka snow si tam bar ka bak thang tam haki. Bar ka Khubor ka ba syirkai kata-kata. Pila ju perkat la se. Bapi im rengkat begini ki breu bapi don lang bat ki kun Israel. Ki bala pelaj im ublaya ki hapo jong ka duriau basau. Pila ju perkat kat no ka kamba. Perkat la rapi don ha ka por ka ublaya pala pelaj imi. Ye ki kun Israel na ka jingle bor jong kinong Egypt. Ndai mo. La rapi le pe ya ka Egypt. Sau benai syuai ka banja kata. Iku bom don jing kata ruem. Handai ka por ka balangkot jong ki sau benai, tang sau benai. Ula pa ya ki jing bishar ki bakrau ki bishar hakari Egypt. Ki lasha te amrau hari Egypt hadu saus pa asnam. Bad hadien kata ublei tanga ki sau benai penkhoj baru pelaj warno yaki. Tek kumba ulakular. Namar kidon ki jinga chola pa. Naka Bible. Baya ki kon Israel on sya komrao saus pa asnam. Berhang ta on sa pelaj pa yaki bakin lech hagari jong ka jingkular. Kumjuro tek. Kan salong kumta hakini gisngi. Ya kisla ki ba Khatduh jong ka history on sa kalyap state no menta. Ya ka bangila bani i da ki khamat jongi. Om day bangim yo i. Lara kani ka jia ka por jongi ngini i da ki khamat jongi ka ne ka ba jia ka long kum tap le. On sa kalyap no state. Ya kisla ki ba Khatduh jong ka kitab. Jong ka history. Hakabangim don show ban pule hadin. Kabamut ya ka history jong ka percaya ka bapo. Am dan show bangnya pule hadin. Lakot. Henry ya ka history jong Hebreu ki jong oblay bari Hebreu ki rukot jong o. Dang don ya ka history ya kita ki bansa jia ki bansa wan ki balong bom jukot. Ki benang ya jia bat ka jing tiang ka bakrau. Bakin ya perta ya ro ya utrai bakin ya manedam ya oblay ubla tau ya ka bneng bat ka kandau ya ki duriau badi ki pukri baro. Henry ya ka history jong reu ya ubreu pertai on sa penkut no. Kumno pisngeu.
Haba pi pai je ke history pi pe jing jia kini ke tai but pi em menta ka ni ke klep mat nge pe je ke history ba ke history menta ka long ba ka ri Amerika ka long kom ta ka Russia ka Pakistan ka ni ke tai but ke India ni pe je ke history ba ka dang jia rei shumut dor ba pila poison don ha ka ba kut jong ta ka history ba phim don e Yesu ban puli kumno pen sngau Haka juga por. Kalau bangidang don, ya ita ipor iba kendiat. Ya ita ipor iba kendiat. Bau belum kelihatan no ya ke history. Ba ita ipor iba kendiat. Kalau bau belum kang ya kelat cong ke jingis nai. Ba ita ipor iba kendiat. Kalau bangidang wan kini ke kelam baret. Basua ban wan ki jingiat kam. Uswaitan untrei bor ba. Kat la kat yai ban pen thame ya wei po wei breu ban pen bakla ya ki percepts jongki ya ki jing mot che perkhat jongki ban pen bakla ru ya ki breu ban ong ya ki bangem dan kam hukum syo bat bangem dan kam syo ya ke testament ke barem ban ngem dan kam syo ban perkhat ya gini ki niam jingle rukom ki ban handai Barkabun ki brekin perkale singim dan kam menyekran ki Jiu. Nyem dan kam menyekran ki Israel. Kini bro kini ki jing pentame ki besyar kaitam jong syaitan. Hakis ni ki Khatduh. Un persang da ki batam jong. Bon penmiru ya ki Khubor ki baharukom lang ba ki YouTube channel lang ba ki waypat ki media. Hakaban penbejo breo ban bu da ka counterfeit lane ka jing syukur. Hapdeng jong ki Khubor ki babha. Na ta kadawa pi pe Khubor ki YouTube lani han yang tai. Pi hap banda sngo tho bha ya ki Khubor ayu pi snga. Namar ombaro ki Khubor ki bon ra ya ka Bible kum ka nongrem. Ndai ki Khubor ki babon ki wan na ki jingwan ra jong briu na lade ya kata ka jing kren start ban penrem ya ka ei ka bakikim mon ban le. Hai ni por kendiat syaitan unia le persya. Hendrai le ka jingmut jing berkhat jong ap jong pi ka klan ha ka jing ngai hau trai. Unam nut bantur hajan. Hendrai ye kito ki balong kum kisla ki bala yap stai on sa be ya ki dak ler. Ha ka bakin sya rung ha ka jing riam ba ka jing pentame jong ubaman ya ka jing bersyam jongi. Lani ya kata ka fokus jongi. Bad ya kata ka thong jongi. Bangin don baru try. Unsa pen kelumar no. Ba jaka bangin poi show quiz. Ni poi pen ban shawe. Namar hasi teng jong galenti. Uwan hikai da ka wei pat ka rukom hikai. Haga ba pen kelumar yang lemda ngadon ya ka nong rem jong try. Haga ni ka Bible. Kalau ngebadon kami yang ni bangin ya sim kia ya kini ka Khubor ko kilok ke jor. Henry ha kata kapor ke balangko de. Jong ke saubnai. Hari Egypt. Ublay wala pa ay jing bisar ka besar ke hari Egypt. Tik kemola kular bat bahkan salong biang tik hakini kisngi jongi menta. Pet Matios kalau nong ba at pusau ke dekat ke balai penyau hadu live kunai. Tong ni. Tekum bala long hakis ni unawa kum taru kan long kata ka jingwan ukun ubreo. Naba kumba kala long hakita kisngi. Kani ka Bible ka kren ka ong bakumba ka long hakisngi unawa. Kani ka kentien jing kren ka jong Jisu Christ. Kum taru kan long ka jingwan ukun ubreo. Ni kwa bahaya pi ba pini puson bahalod jong kisngi jong unawa. Tong ini ya chua bani pule kini khot ba pisna tho naba kumta kan long hakita kisngi ki ba menshua kata ka jing shlei baki breu ki ya ban ki di baki ya shongkurem ki ya pen shongkurem tat onda kata kisngi ba unowa ula lek shapo kata ka ying leng bat kim sham la su nyau tat onda kala wan kata ka jing shlei bat kala rongno ya ki baro kum taru kan long kata ka jingwan ukun ubreo.
Hakajing ya kren ka jonga bat iwe Ibreo. Nga kren nga pen syapang jong ka jingit ka basisya kat kum ka Bible ba ka jing mani blay ka basisya kat kum ka Bible. Ilaya manjur bat nga ka baki ong bay ong maka Bible hi ka ong kumta ka day kumta. Tang bay bu yang nga ka way pat ka jing ka li iong. Hato mangipat kibakat ni ngini yap lut penya im tamapi. Ibu ya ka jing ka li ka ba sngaw kumba ban batay. Anray nga supay sa ida ka jing ban nga ong ngam kwa ban penrem ya pin ray nga kwa pi ba pin ngan sipan kan mau ya pi ya ka khubor jong unowa. Unowa kanongot kibriw kiba ublay ula penyap hakaw. Kida babun ba. Kiong ublay on sngaw to yang i. Anray nga kwa ban ya to shy pi lok ba hakani ka met. Ba ublay unam sngaw to yang i dalay ruem. Unam consider alane unam nyaw ya ki jingle hok chongi ublay unam nyaw ya kita ki jingle jieseng jongi ya kita ki jing sa jing it jongi bat ki jingle bha jongi ya ki badok amdan jing kheng ai khmat jong utrai ya ki jing pun breu jongi le ublay kheng ai ruem ka ba kongsan kalong Ngi day ban sngaw to shwaya ka mon jong utrai. Namar ngi im ha utrai. Ngin ya da lengba da utrai. Bat ngin shania bat ngin kongo ya ka ka utrai pa yangi bangin le kat kum ka Bible. Day da ka jing buon pai. Nang ta ka daw. Basa kalang tiba kim dan ta khandiat ki bayat. Day shibon. Andai ka perthai ka don ye ka jing ya ka bahar kom ha ka mon jong ki ha ka jing kwa brai jong ka do ka jong ki kom juru ha ki sni jong no wa ka Bible kang bagan long thik kom ka ta ha ka jing wan o khun bre ka baning kong ka long ka jing yalap la yalap ye ka gospel hato kini ki bre baro ki yap ha ka por jong no wa ki shu yap krem jing pen maham ye re Hato kemdon mano bayalap yaki. Nila tips kembo noa ola da bayalap ado shispa ar pausnam. Henai ka ka baki brew kile. Lese ka jing yosnyaw ka baning kong jongki kala penget yaki. Henai ka banang ya ki por bakataga kampat wan. Kila kelet no bat kila penlong no yaw temen kum unong le danda. Baka khubor kam rung shu hapo jongki. Bat kila jingai no na utrai. Ya ka khubor la yalap. Bara kini kisni jongi. Mentala jan ars pas nam la yalap ya kani ka khubor. Jong ka gospel ka babom jukot. Man la kasni, man la ka por. Nray mano bapatiaw. Nray mano bapay. Ay ngu yo blay na markidan kiriw khoy. Bat ki brew ki jong oblay. Ki pdiang niya ka jing jisya. Bat ki priang yaw try haka jeng im ka jongki. Layalap haki por jong nawa mentaru layalap. Berkata ka jing yalap kalayat sakmat. Haki por jong nawa la don ki ba priang. Bat kila no. Menta ki don ki ba priang bat kila no. Haki por jong nawa don ki bala nyaw ben. Barhaki ni ki por ki ba menta don ki brew ki bala nyaw ben ya ka jing yalap. Ya ka ne ka gospel. Haki por jong nawa la sakran ben penban ya ki tu kinong yalap yo nawa. Haka jo ka por mata ki singi lakran ben ru ya ki brew ba yalap syapang jong ka ne ka jing sha bat ki brew ki ngilang ya ban sngap ya jing yalap nyong pi hukum si hukum. Ngamwan ban penkesan hang ne ku ki lok ka jor. Dai nga kwan ta mani tho ka mon jong utrai namar udon ka khubor ba ba. Kan long thik haki por ki ba menta. Haka por jong nowa bun ki bayap batang khandiat ki ba em. Haka por ki ba menta ka Bible ka ya tho ru bandan tang khandiat ki ba la jem. Tang kita ki bale ya ka mon jong utrai. Shwa ka jing shlei ki bru ki le ayu. Ki ya bam ki di ki shong kurem ki pen shong kurem. Haka por jong nowa. Ki ya bam ki ya di. Haka por ka ba menta ru ki ya bam ki ya di. Wat haka por jong corona. Ya ki jingi seng baro lakhang ya ki yemane lakhang.
Nrai ki patra kiat om la ban khang. Ya ki dukan ban dia kiat la ple lot wang. Jisu la kran lo pa ba ki sngi jong no wa ki bam ki di ban menta ki ru ki breu ki bam ki ni di. Kajing ka khubor ka balawan hakaba ki ublay ula ong ya ki ba ki bam ya ki ai ki ba bha ki breu menta ki le bam ya ki ai ki ba sneo. Nakadaw kalalong ru katan rai jong ka jing pang ka ba mi hakini ki por nakadaw jong ka jing bam si ubreu ya ki mrat ki ba ublay uklam tau ya ki ban bam. Ngana penrem ya kata. Nama lesai kim patip kim pasangot ho. Henry ka jing si syaba ka Bible ka kran hi ka ong. Thik kan jia ha ki por jong unawa kan jia thik ru komenta. Ki shong kurem ka Bible ka. Shong kurem ha ki por jong unawa ka jing shong kurem ka ba klem akor. But menta ka don ru ka jing shong kurem ka ba klem akor. Ka jing ja khlea jong ka perthai. Ka jing ja khlea jong ka jimbut cha berkhat jong ke breu. Ka bala rong ha po. Da ka ba kim tip shu ban i jo blay da ka donut jong ki baro da ka jingmut jong ki baro namar ba ka jing kwa brai jong ka do kala ya lam ki ban lech ka perthai menda ki po la don ka jing shong kurem sen rang prasen rang kan thai pra kan thai ngimla ban len ya kata namenta am dai sho tang bala ong badan kita ki lesbian ki ge ngam tip kila don seki ai pat ki khot ya ka ki LGBT ni ki ai henry kalong ka basi syaba kala jia ka perthai ba ka jo ka po ka dai ka jing tholo pa jong u Jisu Christ ba kan sa jia kine ki ai hakine ki por ke ba menta kumbala jia man shua bad haba ka wan ka ka tap kendit yaki bad ka peniyap yaki namar ba kim sut nyau kum juru thek hakine ki si ka ba menta onau Jisu onwan kan lap kendit yaki ha ka jing serkai ka ba krau namar ba ki breu kim sut nyau ai ruem ya ka ai ka ba ka jing maham utrai la pha hakine ki ba pon spa snam ba kim pertiau ai ruem ya ka ai ka ba ka Bible ka hikai bat ka yala henry la pen san jumore ki ya ka mon ban le jong ki da kata ka jing ngau breu bada ka jing sarong ha ka jing bon pat kum taru kan long ka jingwan ukun ubreo bakan dong ka por ka basir khai e bat ka jing janjar ka bakra ka jing yap ka bakordet kan long ya kita ki bayale prasha ya utrai ngene pait larangi perkhat pang ka jing slai ka long ka ba e bangin sngo tho ka jing sngo tho jong ki ya ka jing sisa kala luin no naki daw ki babon kala penlong perskam kai no ya kai ek jing yalap ka jong no wa kum juru hakini ki sngi khaddo ki babon ki breu kala penlong perskam kai no ya ki to ki bayalap ya ka tien ka jong uble bat ngaju syam brabor bah ka jinglong Kristan ngila juwat ya ka Bible tangkum no ban penrem ya ka ai ka ba layalap ngan suai ya ka wi kanuksa habakran syapang jong ka sngi sabaton ban maneya ublay ki breu ki prasang ban wat ya galat kumno ban penrem ya kata kasngi hendrai hatu ka jing kaliga long kumni pila juwat na ka Bible pat ban tip baka ai ka Bible ka keren syapang kani kasngi bat ka keren syapang ki hukum jong ublay pila juwat iki baka Bible ka keren bat ka Kristen ne pi prasang ban wat tang iki ai ka baka Bible ka kwa ban penkhongpong ban penrem hendai ka Bible kam ju penrem dala de ya ki dekat jong ka jing batai ke bala batai ki breu kalong ke bakila ongno ki publicize ki politicize ya ka pulpit lane ki wan ra ya ka idea la jong ban pen kraw ha ka pulpit kalong ka ba ngidon kam ban kala ka bamot wat nom ya khen puris kam kai bat persang ban wat ya ka ka jingkersan maka Bible ka ong tang research kalong ka badan kam ya pi om dei bangin sia penksan ne penrem klem dadon kanong rem arngot ki khnaret ki song po kelas kendong ki ar khib da ka jing po mut po mat ka bai tanat du kata
Ki don ke ulet bat kot sada. Haka jing don jong ki thaba kadur. Bat habala pai je ki don ya ka list ke bala thok. Bat haka ni kapor ki le don ya ka list ke bala don shibun ki ba ki la thok. Ki ba ki don kam haba ki la pai je ki ni ki don ke jing thok kalong. Ke jing kali kalong hatu kin don ka ba kamplan ra kalong kum ni ki thok kum ni. South League Bible she song ka sabon ka wei ka kot jing rwai she $1 she song ki kot panchana she tin ka dawai penyap kenyang ka wei ka kot niam ka senduk bu dawai ka wei ka kurat ka tari ka kot jing tha kum no ban ima khlau ka wei ka kalendar ka wei ka map she klong ujing ubi ka wei ka radio atli ke blanket kawai kasatri badi kini kitiar baro dai ban thep haka plak jan ka bejerngam kini ki arngot kisam la ki dangret ki bedang kelas 5 kile shong shet baki kwa ban le kata handa ki jingkali galong ba bali kini khna ke prasang ban le sak camping ni kumno handa haba pet kim don jimut ban le camping kim don jimut ban le tracking kim dan jimut ban le shano hakata ke jing perkhat breu henry ke ba phla kalong bakine ki khna ki la ya pule ya ka bible jongki sapang ka jing ya thol pa jong daniel kilala bhangne badan kisngi jong ka jing janjar ki mamput jumat mensua klason jur ha ka jing mut jongki ba ha bakilios ngau yo pastor bo yalap sapang kani kila tho egalis ho ki kilometer kila tho eka list da ke baki mut ban le shisha yaka henry ke jing shisha kalong kane ga wan nak do not ke basmur jong klung kena ki balangai shisha yaka ke ba utrai ukren ha ka jing yeto lupa ba ka balak ta jor yaki da ke ba penlong yaki bakin das ngeu ba kalong ba khia henry hadian kad arsnem hakas anda kila dap kawai neki la dap arpu arsnem haka kelas naka kelas kebasan ngin yo ong no ya kata ka kena ka judi kini ka kena kila don pada kajing temu bukan rum no haka college ban le pule doktor bat kala bun ki kam ban le ya kata dia kata ke list ke bat ke pelajaran ke berjengam ke bakal thok mensua ke sulong tang ha ke jingkan mau jongka bat nyar bahkan perkhat ban pusan ban kan mau biang ya ka teng le se ha baka kan mau ya ni ke por baka dang khna baka keren kumta ban thep kita kitiar ban le se ke ni ke khna la samla gong snap jar ma pha ka khna red pham tip snap jar henry le se kan long ka basisha bahaki por kat bakit nang ya kat bangi i ba ka jing bo ngi ong bo utrai ule atut ngiru ngin nang le bon kam na ka perthei jongi klam jing patiau yo trai kata ka sur ba kata ka jing it ka baning kong jongi syaka ta ka jing shisha ka jong utrai kan sayap no habangim yai puson ba yai perkat ba yai pen scam ya ka jing jongi bangin ya syakmat ha ka jing ngin salong tangkum kata ka khna haka bakut kanong snap jarba what kran show yang ban nado kata ka por kani ka khna pasan bedang kelas 5 kam kran show haka jingmut jong anehi ka khna onda kelarang ba ka ba mot ba mangiru ya gini kijing perkhat kijing sisa ki bala layalap hangi kumba ki breu ki bala snyo yo noa kila snyo tho nrai kila ngia ano haden kum juru hakini kisngi ke bamanta alaya snyaw ya kajing tho khana kilange namar balai kajing mutong ki kala long negative lepa ba kajing pendem hangta kalong ka ba ladadon kanu kajing wan keren pasiao ngin saong ya ka shut up dan sabjar what keren show nang tapat kajing syapting kalawan kan sawan hakito ki baro kibre
kibala beng, kibala kho, kibala kentaj, bat kibala ino ya ka jing sisa ka jong try. Bat kibala yai kat kum kamon. Ka subject ka mangi kranda kamit. Ka dai pej ya ka lawe ka bakut. Kumno kalong. Bat ngalayat ho ya pi menta. Bakata ka dai ka khubor ka Khatduh. Ka ba utrai upha hangi. Baka por ka bakut kalajan. But don't tang ki bre jong utrai. Don't tang ki bre jong oblay. Don't tang ki bre jong oboman. Don't tang ki bre ki bala pediang yo khon lang brat. Don't ki bre ki bala kentaj yo khon lang brat. Don't ki bre ki ba la don ki kerteng jong ki ha ka kitab ka jengem. But don't ki bre ki ba kerteng jong ki om khem tho ha ka kitab jengem. Kani kalong ka ba kong san baka jingkhat ka ba Khatduh ya pi ki lok ki jor baro. Ngap ya Chris. Bau khot. Manu ban ong oi menta. Ka jingkhat kedang don. Bat ka kalat kedang play. Kidak jong ka bakut dang suai tok kidak ha ka bangin ya ito baka bakut kalajan. De lano pin kala ka bamot lada piyo kini kidak bakilawan menta. Olok kukijor kala ka bamot nama datang da ka jing kala ka bamot. Ka jing pai ya kidono jong isya utrai. Yang i on pen Bat bangin don ya ka jutang ka jong utrai. Ha ka jing ka jong i ka jing mut berkat. Bat ha ka donut baro u Jisu ulawan. Unwan shen pilapan kre yaladi banya shem badu pej bayo ka por ka dir na utrai ong wan namar umman baka no ru kaman sim kan jot no tungin ya duai hani klip mat try ble jong i bahab neng ngai ngu i khubor ka balawan sangi hakani kamet ru te pendap ingi da ka jing kemen try bada kata ka jing jat haj Bata kata ka bor jong ka jing ai tilut hami. Bangin ngait ngin ko ngu ngin pediang bat ngin yat ket kum kamon jong metra. Don kit brio ki bas ngap ikini ka khubor bat ki ba melak tak juriki. To yarap ikilang ba man sema khoi try. Bakin pediang ya me ublay. Kum hakani ka khlep mat. Kaba kot kalajan. Kum hakani ka por. Jong ki jing ki ba nangwan. But shwa ba ki jing yap tem ki ba kraw ki ba na ka jing bitar jo me kin the ka perthei to yarap ki ba kin kala ba mot namar ka por kan poi bo ba hok unang hok ba khoj unang khoj ker ba pop unang pop ba tnget unang tnget they try to yarap ba iwei pe iwei men sim inom jot no ka wei pa ka wei ka men sim ka ba yo sngawi kan khubor kan pediang ya me Jisu kan pai ya lagi khamat sia ka jing pen ka bawan tang nami ko try tukta ba to penyai to aba kani ka khubor kan shong ki dono jong ki iwe pi iwe ban thau thamai ya ki try shimti yangi ha ki por ha ki miet ki badangwan ba to map ki pop kirang kang min so si yang yame pan kho yangi try ka snam ko dor jomi ba mila play kalbari Ikini dua hektar jong Jesus Christ. Amen. Sajisen biang ko abanai ngu yu play try kan rat jongi na ka banta ka to khubor balawan sangi hakene gamet. Haji sha galang khubor kabaide biang bat ki por bat ki sngi ki ba menta hak ba phi bat manga ngim akwa banang khuble sibun yai pastor na kamta tu khubor kabila yasam hapdang jongi to ai ublen kur khu ye katba irang shakri yu na ka we ko por shakawe pat paralok bat ki para ngait akwa banai khuble ru phi we kibalaya ngap nadu basdang badhadu bakut badhagaju gurukam ngakwa ban khot sngu bha biang epi lashai gamet bapin sngu bha ban join
bat pej biang egene ki jing yalap khnang bagan long ga jimun toy nak banta ga jing im ke bakenja man sem jong phi hagini ki sungi ke Khadduh bad hakane ga por ban penwai egene ga jing sakri ki jong ni togin pandemi khle ban ngin duai au play kupa jing bab neng kublai sibon atrai nak banta ki Khubor kulawan sangi hagane ga met kilong sisa ki Khubor ke baktik ya ke jing im bat ke jing long jing man jong ne perthei bat khamta matrai to ai ba ngin priang ya ka khnang ba ngila ban yo ya kata ke jing im gu bom jukut hoy atrai sha ke perthei kala im ha ke jing skau ba ke jong ka handre ngi pat ngi dang yo thia langai ha ke ba gin le sngo bha bat kini per thei handai to aib gin nang ban yo sngo Khubor go jong me ban snap ya ga sur go jong me ke bawan ga we gemit se ko we pat bat kham tam bangin pediang ya ka atra ngene gemit na kwa banong khublai sibon he na ga banta gi to gi Khubor ga bala wan sangi langbau sakri barit u jong me ha ga ju ko por ngadwa gar pang nak banta ki parlok ki prajor bios ngeu bat kibas ngap ya kene Khubor kene kemen begin priang yame kumnong panim nong sius pa jongki begin no ine ke perthei bat begin bod ya Jisu Kris atra kene ke por ngadoi kerpang lu na ke penta kiba pang bat kiba sistem kiba don hayeng bat hospital kiba ngamla ban itu kiba ngamla ban tip ande atra kene kemen ngadoi kerpang na ke penta jongki rukum ju i we pe we nagabanta ki parabangai bat ki paralok ki bela du no ik be ki bathon ki jongki ki bela tap no ya ke jing im jongki daul o badum bela pen pai pen pra ya ke do not jongki bela pen mong sisa ya ke jing im ki jongki da ke jing khlap no ke jing du no jongki ba hayeng hasam ki jongki atrai to ai mun sem jong me un pentengan yaki na kowe ke por se kowe pat atra ini klim marung adwa kerpang na ka benta kene ke perthei kene ke jingpang kebalayu raj ke perthei atrai to ai ba me hi men control yaka namar ngitip bat ngi scam batang me hi bala ban sansar kene ke perthei atrai kene klim mat to ai ba ke jingi ba ke jong blei na bom jukut sig bom jukut kejingai kejong Jisu Kris wala yap halor kedeng phna lambar kejing slok bathiang jong mensem bakhoi kine lai kin long lam kat bat ngi menta bat hala karta amen paralok kublai sibon nak benta kene kapor ba pilai to ai ublen kur khu phi thia suk bat ublen don kat bat phi amen